la dangi kren chapang ki an mo la ki de ki an jong ka sarkar pedeng la ni ki an jong ka sarkar jala ni zo tho ko me ong iba ba ki an ki don kum ka immigration act long stringent ka klan henry balai pating imla penan kam kum piong ka MRSSE ka araja alpha bill ru ki provision sang tu ki don ki ba la ban te la kam ni khang la de ka jingwan rung ji ki brio na shabar henry ke ai tharai ka ba pelong ya ki bor basensyar ban om la ban pentri kam ya kini ki an yung kaya may nakabasa mo ka lada fi pai sans nam post nam mensyua kumakalong ni manu ba aja kasa ikini gibril lada kam dei ko kawe ka parti ka bakwa ban rule sa ekari India bro kawe katangi kren nakabasa ngiyo ka jing kendang ikini gibril tang hakikat nus nam menta post nam menta kiba lesi ka BJP ka do nakabor but ka BJP ro kali la ka jong ka politics namar ka kakwa ban rule namar bangi so to who is in majority hakni ri ka jong ni both the parties the ka party ki bay yalam ya kari India hakini ki sanpo nyopo tala snam menta kile la ka jong ka politics but nginget ba menta ladangi ong ya ka Garo Hills ladangi ong ya ka Assam ngi ong ya ka West Bengal manu giban ngitip ha kani bro khat kadai ka jingle ay bakin yo anong politics ki party ki bakwa bando na kabor kinang penbun ya ki bri ki jong ki menta ladangi ken ya ka plain belt area jong ka Garo Hills kajing ya kun kandai hapeng kita ki parti ki badana kabor bat ki bomda na kabor ki bakwa banwan biang ka kabor le si ti ya ki an ki bala don lupa kim pentri kam khnang undai bu ong kim la pentri kam kim pentri kam khnang namar ka nang bun kini kabut bang ka jongki ka nang he kamut kinang yo nong maki ka kata ka kajing sisa ka bangim la ban len pi kwa nong iba circumvent ya la don ya circumvent tinggal jab ngi crunch pangki an mo nama iba ila wanra mane ka tu ka jing crunch jong CM halal kan ka ILP like provision mo nakalian jong pi ba kmen pi ba kam tip hash pangki ki jakash ti kan hatu pi tharai ba ka an kum ka ILP ka la shisha ban te la kam ka jingwan rung ju gibreu yes exactly in fact like ada kwa ban kerpat yai ba karkrang kum spokesperson jong BJP ba pin kerpat yau home minister jongi Amit Shah ban ILP yangi ladangi la yale nadu kat nos shoot nadu ki mentah la bun snemo ba sendram ila ele ban yo ka ILP ngim yo kat baya ka jela Manipur tangkat no gila yo te kini de ki ba kata ya ka ribat ka jai benru ko jongi so ngim de ban perkhat tang ya kata ka political will dan ka political vote bank ndrei ngide ban perkhat ro ya ka jai benru but ya ki states ma te kum po khasi janti jongi lada kini ki lada ngidon ka ILP kalau exactly kumbala batai dari bak sendrem nila tip mano barung mano bami ngim kanam don syuk kata ka jing lai lan kadang ka jing ken du kan juga nungod ki break one exactly makwa ban kali kani ka jing kali do iba khakrang namar ba ka party ka jong phi ka don ha ka bor both the center and the state balai tharai ba ka sarkar BJP hapo Delhi ka shimpor ka ni ban ai ngi ka LP ka bang resolution ashing do I'm really not privy to all that kan discussion tang spit tang ni ko we kelaban long ba ladai ka Manipur ki la ban ai beli ngi kam la nai ka long ba probably the state government ba kam la ban convince the central government why we need ILP that is one thing ba kabar kelaban long ba Meghalaya is a transit security state kata la ban long ka tau kan jadi bukan siong any particular factor balik ki kim ai tangam lah anu private tu kata hendak ban ad ya kata ka ba ka krang mo yes kata ka point bagi ong transit kajing sha la da kadon ka LP wala da kadon kajing check ya ki ayu rumah ndrei ya kita ka transit ni la ban check boleh mla ban check mo ndrei ka meni ka long ba kam don ka political will te kumbang yo I langi le sipo Arunachal langi le sipo Nagaland sipo Mizoram ngihaban pendon ngihaban pentip ya ki ka no singin don ka no singin le wat para mangi para rulum bro te kita ki bakum ka ki mechanism kum ka state ke deban ban le
lada ki kuat shisha ba kani ka state jongi kan lai na kita ki eke parsa ka wei da ka baburam ya phi kumi kan thai khasi ba de kini ki arngut ki kan thai hang ne I'm so sorry to say this but then like ngam tip kala ban new ya pen ngosi eno ndrai ya ka jing shisha ngim la ban len ba teng ki kan thai khasi jongi ki long tolat hadu kata-kata Long terus duk kata-kata ladang ipet syagi tain kumbangi keren mene syagi niki cool belt kum syakli riat kum syala rembai kum syabapung pit isi pun ki kentai kasih jengi ki ya syangkha no bat kini ki breu mo ki breu ki ba ki basa ang tu ki basa tang du benah nyo benah ki wan bat ki kam ya ki ba ki de ki try ti wat hadu ba kalau poput ba ki file da kini kentai ki file da case Siapa high court hak tu kopor ba bat ka high court kada ai ka ya ka order ba orang ba sinong dei syu ban pentri kam ya ki an sinong hadu tau pot pi te ngada karpat ya ki kan thai kasi jongi kum ki long kumi ki dei ban so thu bahaya kan ne ba ni dei ba kim dei ban long ki batlot ha kan ne kaliang but mdei tang syathiro wala dangi pe wat shani shaki yo ki hat ladangi ladan kino ki kenja policing lene ki don kino kenja le check up shakiyo ki han kini kin thai kasi jongi ki lami bat kila kam ya ketu jaka bat kam ya ketu ki mender te it is high time ba ngi kum ko society ba ngi kum ki kilong kumi ki deban perkhat bahaya kan ne lada ngi kwa ya jai benril jongi ba ki khun ki jongi ban ya ban kiu ha kata karkom ka ba ngin long kum ki rulum ki ba pakka Ni second kam lihat ya kai bohong ni ba akhir kerang mana yung ya arteli ki daw le se ki ba ka sarkar India kam pediang ya ka LP ka bening kong golong ba kimla ban convince ka but ka wei ba ka daw no bi ai ba imla imtip tiknai ka daw no ba bi imlong fribi ka discussion ka politics support Meghalaya ka bi economic. You are a part of the government but you don't know ka about government kali. Kata ka makakwa bandong. La kalong ya ka BJP, la kalong ya kiwi party ru. Iba harkrang di spokesperson jo ka BJP, Meghalaya state. Iba arngut na ki MLA ki jong ki di part of the government, way di minister. Tiba ka party BJP kan mangimtip ya ka jing ya discuss apa dengan government of Meghalaya about government of India. Kabomla ban ngat. Kabalik si iba harkrang imtip tang maka party ka jong i tip kinoy alam ki jong i tip. Kabaar bede ka transit kawai ni kidaw le se ba ka Meghalaya kamyo ya ka ILP ka dei damar bangide ka transit state ngamla ban perkhat ba balai unong yelam la ni ki chief minister jongi ki deputy chief minister ka jongi ki minister ka jongi kimla ban convince ka sarkar India ban ong ba there's no harm te bangide ka transit state ro Kibri ki bakwa ban pass through ya Meghalaya ban let siya apa Assam siya Silchar dan ban let siya kiwe ki jala. Ngim ong ba maki ki hap ban apply ka ILP. Ringi ong tang kibri ki buan ban sa. Teka day ban don ka exemption. Lada ubri uwan hang ni tang ta sisngi arsngi. Okay nai apply ILP. Lada fiong ban pass through ka jala ka jongi. Kan simpor kan no ban pass through jala jongi. Hardly 24 hours exam ya ki bakum kita na ka ILP. Tebelai ting imla ban pan so tho ya ka sarkar India. Bakini kim di bende ki jing e ki bangila ban le manta le ka perthai online ka ba film kam ban apply ka ILP ru if you click at the click of a button you'll get ILP film kam ban yang lain dia kita ki boong mangin su pass through exemption ka don ki la ki wan tang ars ngilai sngi la ni ki tourist ki boan ban sa tang ars ngilai sngi give them exemption bakin wan ban pe kai kin wan ha shalong le ni kin le chasora kin le phai no kam don jing e andre kai ka bang ha ngingis ngo la nga ngas ngo hi ka long ba. One, there is no political will. Second, when businessmen run the government, habaki panya ki businessmen ya sarkar, ki yo ijing e namar balada don ILP umut ba cheap labor femla shu ban wanra man kapur ba hab ban riun banai le sip ya ban apply ya ka inline permit. Katar kala bande kada baka balai kada kolong ka jaka bakin let ban pan ILP na Delhi don ki balet ha Delhi bi ong na ILP ka jala ka dong itu. Kuno si kata maybe Qatar ka de gawin na kada ko sarkar India ka ong ba ILP kumno Meghalaya way ong ai let's see once away hadin ong nai ai those are the reason maybe in hadu mentang im syaya ke kadaw ka sarkar India ka ILP ni Ti menta ka jing long
in the absence of ILP. Mamayo ka sarkar India kam kwa hiban ay ka ILP yangi. Tiki pada ki way ki lat ki ba ka sarkar ka laban shim. Ban ya da ya ga jaj ban dirit pa ki jongi instang na fi ba roi. Ngi hingi so ba ka kabaningkong bangong yang fi mane border area development program o border area development department. Kaliban kelano e ka kerting ka chongka sya ka border area security lane border area affairs department ka ban pej ru mdei tang ya ka mdei titang ban yo scheme pihak banuan ra ya ka department ka ban pej ru ya ka security jong ka jala ka jong ngi lembaga ni border ki pengidon la kalong international border la kalong ya ka state border ka baar ka bangi ngiso kalong ba kibri ki jong ngi ki badon hapok border mdei ban pej than ni ki da kata kadur da kata ka jingmut ka ba fi asian shan khmat ya ki om barok ki basyong ka border area ki diberi ba involved in illegal trades. Dan tangkat tu kan ningut ya. Tiang bakum kita khamtam kita diberi ki facility. Ya ki de ban pensitom, de ban wat, de ban kem de ban pensitom kat kumkaan bat ya ki weipat ki snong ki BDP ki de ban involved ya ki ha ka system ka ba maki kindai ka skor kini ki khmat jong kini ki bor sarkar ki jong la kalong ki bor pulit la kalong ki border security force ba kumta ter kata kari gajing semua gajing ibat kabalai kaba ngasngo galong ba kibor snong kijongi ki haban klan kata kari gajing sisa bat kabasa galong kani ka jaka ka bangi ngilai ka normal shillong area ka moong ka sarkar ka haban le teng e kani bat ada kalong ka bala le deban panha po schedule area kini jaka kana mengindon girang ba snong kidon kibor snong kibante lakam namar ko magalong manta nakaliang jong kasay ngidang wat jingtep ba kadon gajing di wat yaki yaki kot kisla ne kini ki committee ki maki ki snai ki society ki committee ya kini ki hapo normal chulong dan kini ki singi kendu ki bri buang ba kadon ka jing ya di thiet ya ki bank account na ko ni ki snong ki ba kini bri visa ang ni hapo sor chulong ban penon ka me ka pisa jong drugs kandon ka ki yung hawala transaction gitu ki penon kam ya gitu tingsu kilat kini ki jakana marbele na marbangi kum ki bor snong ki jongi ki bangi kham khlan imla banlen ya kata kari khasi janti ado menta kam shimla sha telep ho beriu menabar kumbulong ke plain belt namar kinang khlan ki snong kata kari jing sisa dei ngi tieng pat nang ni in normal shillong area kini ki beriu ki yo ban besok khle ban let cheki we pat ki jakana berilum khasi janti tinging so ba kala de ka por ba sarkar kan le ting ban nyon ban lap ki beriu besong bat la dolong bala le ka de ban transfer jing long try cheki dor bar snong bakin yo ban panyat ya kan ka normal shillong kan Man pai chupi ba kemen nama ye kren chpang ki an mo nama ki don ki jing ong ru ba ki district council ki jongi ki badon ya ka bor mo ban khmi ban jingo e ki khndo ko shap ka jongi ki don ba ong ba ka dei tang ka snat ka ba ki binya ki jong ka ki blong ki ba klan haru ka no pisum pi men joy kata de ba kibinet jong pakam dan beniat ndre kalong ba kam dan ka political will ne ka kata ka jing kamon ban pentri kam namar kumbangi tip ba kum ka schedule tribe hapo ka schedule kum ki district council kidon ka bor ban pentri kam kidon ka bor ban khenra kidon ka bor ban pe ndre ngai hi nadu barok ki nadu ka HDC GHDC kamdan ka political will bakin ban le ya ka badan kam bat ka wehi ngai ba nakaliang jong district council kisulut portang kabay kren politics balik politics te kaba ndray ban te lakam ya kini ki jing lene ban check ya kini ki menders kamdan ban ngamju asngo hima bakan don kita ki jing checking ki menders nakaliang district council kadon em kanu ka anya ka district council ka ba khmi banya halor ka infiltration ko bakalo menta kamdon an ka district council kamdon ni kata kabor bahkan pet ya kajing rung jing mi jong gibriu kadai kalong tang indirectly ka bashpin ko bor gi yaki ramba asno ban pen ko bor gin romba asno hakata kar komba kin bandan ko ban le check up mo te kita ken bakar klang nakaliang jong pi just tang machu counter ka you nga mele nga tamo ka BGP kam tip ano nga personally kam tip naman pali ba long time mo long emily and to discuss with you it's me personally not the party second thing
ni hab ru ban pet bang kiti state ki la yo ILP la pentri kam ne am. You know, this is one thing dengan pet hati. Lang just in case lang yo maybe aku singi la ban yo. Maybe dah kelawan sensar ke BJP ni yo ILP. Lang in hab pet ke ai ke jing de ko ki state. Mar piong Arunachal Pradesh kan ngai pi Arunachal Pradesh you can long tak long pila ki ban kan ILP tu. Those has been under ILP for very long time. Ma, te gini jing tu kot trikam te ke ik bangi I ke jing tu kot trikam ti wi state ini pen bet state la jong. Ni pen hai state la jong. And but kam tam jing wan tur nang te po Bangladesh nei. Ono ka pingila I ga ke ik wakale ka Assam government. Assam government fortunately it is a BJP government ka bala rule mata la kusnam. Ada dedi goi wi sarkar ni ngata kamut la khoi. Assam la khoi. Wala mentar gila steng lah kot ni tamalong. At least lah put a stop to that kan. But na asam hangi later come down problem. Kumu ngai pi mana. 20 years back ko ngile checking hangi apa pentor ni apa jalupara ki. Kitu gi wara kot ni, gi wara na asam panjayat. Arspat tangkai ki yo. That's how they start. Yo show panjayat. Natu se epic se you. And lada ngong ngai pi ko operation mangrove nang pe idang gini gisi kan. Lada this is happening in Mumbai, almost 3,000 kilometers away from Bangladesh. The perkat ni lagi belong markap of Bangladesh there. What is a threat to us? The threat ini belong so imminent. Larang ni kumajat benda larang ngim kendit benda. Larang ngim, but kadai kita bi orang ba roy tu benda. Larang police department ru kadai when go hard, lagi ni ki break bawa rak ini ki break. Long benda tu bencukem itu driver truck itu bari akan mentoy. Hit the right people kan and send a message. Memlong pindah ni. This is a threat to the security of the country itself. Okay. Namang isto nama hatu kalau donem kanu nu jinglum jing tip man ong ba kumangite apa jala Assam ki iba ka jing don jong ki jai benre hangto ki trairi hangto kala duna bakala bun da kini ki beri banasha way pare haka jala jing kala don em kanu kind of a data collection 2011 census. 2011 like the independent collections kamnan ne berkatu mene ba piong BSF ru to bayo bat arajar ngut nguna ngai pi katu nomor beli BSF kan push back utu ba chuan tur urung spot mi halia te tan hapo bodo kilometer itu be tu tamangi te biyo balau de wonder utu de bola awan uni de bobri bomdan nong yalam te supaya lumbir kum tu tende kitu bla adon ki middleman ba wan yalam itu